hatu pikwa pantem pikwa pan small tho ne pikwa ro ban san ka jingkhang ka ple ya phi wan cha ka potna Bible school ka bahan ru panai ha ka tien khasi bat ka jinghi kai ka bapaka na ka tien ublei phil small tho kham jiliu bat phil long ru ki nong pan small tho ekiwei Yaki form laban yo na Pottenet Prayer Center. Kasmi bakhat do ban priang yaki form kalong hagalai po tarek u Oktober 2024. Nagabenta ka jingtep ka bakambnya pilaban phone hakini ki number nyo not san ar sao not san pra. Lani khandai not pra khandai not iwe nyo pra sao not. Lani pilaban wan saka Pottenet Prayer Center kebadan ha opo nang thmai nong krim. Hari ni kapon ka mentang kwa ban hikai fi ya ka wei ka jing hikai ka badon kam hado kata bagata ka jing hikai ka long banga kwa ban kali fi hato dan em na yeng jong fi ki ba shupang shipang pia le dwai ka leng rei ka ta ka jing pang ka ne shine ka sa shi sa kawan be ka jing kerdu hayeng kawan ka jing duk hayeng kawan ka jing dap ram jing dap sha kawan be ka jing ele le ni pitia da miet pi ki ksoi teng fi sngo kum badan ba ban ya fi teng fi sngo kum ba utau ksoi udan hajan jong fi iru ini ki ksoi mat ki ba sao fi kum kita ki aka bagani ka pen shep tieng bhai fi ka pen do thia do dem ya fi la bon sngi menta but hayeng ru sulong khoro khoram komnore ki khon ni lok jong pi ni ki kam bette ki baro pidei shisha ki ba duai ho blai fila nget yu jisu henry kini pat ki ai tri kam ha ga yeng ge jong pi but kam don jing suk am sim jong pi kam don jing lai loit ru pi sngo bi don ka ka batte pi sngo ba pim lai loit te kan ni ke jingpang ru ka one bay la pha test ru dan kano ke jingpang mar ki doctor ki ong ba ka report baro ka long normal rei phi sung thu tang ma phi ba phim long normal phi pang phi cha te phi cha khom phi pang ka khli phi pang ka shadam ka wan ke jing sat ka wan ke jing tarha ka wan ke jingpang ha ki gijat teng ka sung ba te teng sung kum bam la ya chu ka don bet kata ka jing bam la lut ha ka yeng ke jong phi pila ben keli balai pastor pila phat da duai so bala alat in resa spanga along biang pi phat duai henry kumju ka yai long tang sipor ka lawan biang tang sipor pila kumta ka lawan biang but ka along kumta na ka por se ka por hadu menta balai tip ka ja kumta ngasngo ka ni ka por ba don ka era ka bapen wit ha ga ying ge jong pi ha ni ka por nga kwa ban hikai ba kata ka long baki ksoi ki la ban dan ha yeng jong pi pila ban ong pastor kum lu ksoi la ban dan ha yeng jong a ki ksoi ki la ban shong ha ki tiar ka ba pi dan ha yeng jong pi ta dei ta kwa ban ong i figure ni ka sngi pi hab an yit ba ha yeng jong pi ki don ki kin jatiar ka ba le se film kan mau sngi film kan mau ya ka ba kum kata renga kwa ban ong i figure ni ka sngi la da pi pang kum ta fi sngo ka don kata ka jing sha te sha khom kata ke jing pang ke jing stom kita ke bam sngo bet ha ke jing im ni ha kata ke rokom trai rokom kta ke jong fi nga kwa ba phin check ba ha ying jong pi nga sngo ha ying jong pi ki don ki tiar ya ka ba kim dei bandon teng fi sngo ba ka de ke showpiece teng fi sngo ba shubo style bra kwa ban ong fi ke ne ke sngi wat nom tharai ba kita ki tiar kim trai kam nga kwa ban ai fi ka nuksa na ka bible ba kata ka long pila ban shem na ka bible ka lanong ka ba nyo na ka kitab Joshua ka khot ka ban kong ka ongkum ni henry ki khun Israel kila le palat ha kata ka basang namar wa akan ukonu karmi ukonu sabdi ukonu sera na ka juda ula shim na kata ka basang ba ka jing bitar utrai ya ki khun Israel kalame ka jing bitar ka jong trai ya ki khun Israel kalame ublay am na banta wa akan am ubitar ya ka ribro ka bay yo ki Israel balai ubitar ka daw ka long bala hukum yun ni ubriyo bam day ban shim ay ru am na po Jericho hadian baki job ya ta katma
New bre ule persya ule butu ule hari usim ya ke share Eropa bat ubu re ya kata haka ying ke jengu. Bamdan betip ya kata hadin nang tahu Joshua wong men job na ka ai di nong ka barit wong pa tang ka tu ka ni hajar ka babel ka ong bo Joshua ul ong ru hau warai be ki bre baro kin le kiu re tang kum ba ar hajar ni lai hajar kin le kiu ba kin job ya ka ai Markila job ya ke Jericho ke ai ke di snong ka barit Joshua ong en le yu pa si bun tang ar lai hajar la job henry penban ki Sharem ki Israel ton da bala tokit ya kata ka khot ka ba khat ar ka ong nyagal nong ben nyo namarta ki khun Israel ki la yeng khmat ki nong shun jo ki la phai ya la ka lang tho do na khmat ki ta ki nong shun jo ki na ba ki long ki bala tem ngaru ngan om dan rengkat bat phishu lemda pin pendu ya kata ka ba sang na pedeng jong phi to yeng no pen khu yo pat ba to ong ru to pen khu yaladi namar ha ka bala shai namar kumni wong utrai ublai ki Israel don kata ka ba sang ha pedeng jong me ko Israel memla ban yeng khmat ki nong shun jong me haban da pin mi no ya kata ka ba sang na pedeng jong phi trai wong phimla ban job lem da pin mi no ya kata ka ba sang na pedeng jong phi phinomla ban job la da ka dei makana ka barit ru phinomla ban job ya kita ki nong shun badai ta kwa ban ong fi ka ni ka sngi phinomla ban job ye tai barit mar ita am la da I kom barit makana ro hinde phimla ban job na mar ka don kata ka ba sang ha ka yeng ki jong phi tadi ta kwa ban ong fi ka ni ka sngi ka ba menta Ketin jublek la dangi puli ka thok si thok bi ka jo iska jo dangi puli Deuteronomy ka nong nyo ka khot ba arsan ketin jublek ong ni mentang ye ki dur balamut ki blai jong ki da ka ding menumi kwa ek rupa la ne ka kser ka bahalor jong ki ya ka ban shim haladi bar ban yo riam ya me hakata namar ka long ka bi ijli how try u blai jong me lem ne me wat walam ye ka bi ijli halaying ba yo ben long u balatim kum kata hi Henry min ijli ya ka baro par bat min isi ya ka baro par namar kalong ya ka ba la tim ken tadeng ta ngim la ban wan ra ya kata ka ba sang la ne kata ka ba tim hayeng phi sngo teng teng phi ka dur blai ring ka ba nong ye phi phim dei ban bo ya ka ba kum kata hayeng jong phi sin la don wi kong I phun ya pastor ngam nang yo thia tang la dwai iwan cho office la dwai Henry ka long kum ju sim da dwai tele yo thia ha sngi ki buat pat nang yo thia syo dekat mengadang doa yang tang trau ben pa ba ka don ka dur ayur ha ka yeng ga jong ki on pi bo dur en ha yeng jong pi ong ga dur ka ba sang ga dur ka ba utrai umman ba pipin bo ong tip ha yeng jong ki bon kita ki dur mardi kong I ba si lek keleng si wan ra am to si wan thiet kum to tanda mga lek ha ka yeng ga jong I ngai I ha ka kamera thia ga jong I ibu ya ka dur ga jong paro ban ga khli jong paro udan tu besang tong ala dei ka ni kong ka ni ka ba sang ya ka ba pishu thiet la ka thiet ya ka ba klem sung thu ya ka meaning klem sung thu ya ka jingmot jeng ni ka dur ba ka ni ka dur ka ba lawan na ka ba mut kum no phim sung thu nga sung trai ong ka dei ka ni ka dur ya ka ba phi hap ban penjat no phi hap ban thang no tadeng ta ka dei ka dur ka ba rem ka jing si sha badeng ta ha ka ta ka sngi hi ila penjat ya ka ta ka dur ha ka kerteng u jisu thang no sundan hiro hoi ka long ka ba ka dei kam de da ka kot ka dei kanjan ka ba kumnor ka ta ka tiar ka jong I ka ba itanat ba la pendu ya kata bom tu ternam thang da ka ding ba dei hang tanadu ka ta ka miet I sayo thia suk hadu menta tadei tanga sngo ha yeng jong pi ki la banon ki tiar ka ba phiwan ra ni ki ri na in ai ki monument ni kita ki manong ba ki momentul ni ki ba kum kita ya ka bisngo ba kani ngawara nang ta musuan ra ban kan ma ba kiwan nang ta kwa banong if wa jon ra ki tiar ki ba film tip ki wan na ke jingmut ka ba kumno masngo ni ka por na preng jong pi bidon ha to ka yeng ke jong pi ki don ki jing tho ru ka ba film I tho le se ka la ban de tin China film I tho ya ka ta ka jing tho rai phiu bo ha yeng jong pi ya ka ba kum ka ta ka jing tho ngasngo ka don ha ka biar ka ta ka jing tho ka ni ka por man ta kwa banong if ka ni ka sngi la film I tho ya ta ka jing tho kadaya fi ba ben jat no ikata ka jing tha namar kan wan si wan kan ka jing tim kan ka jing pang kan wan si wan ya ka ba phi phim snow thu hen rei ka don ka jing tim ha ka yeng ka jong fi bo tang ka jing tha ka ba fi tho bo tang ka jing tha ka fi nang ban puli ka ba no fi nga snow don ha yeng jong fi ru don ki jing deng ya ka ba phi bo kam dei ka jong fi le se ka dei
jong ki mi ki kpa jong pi ne kpa de ubanget ubu ye ki jingdeng kini kinja kinjiril ne kinja jingdeng harandang ni tang wei ar ki bon bha pi ong e di jing papa ngas ngo benut ban bret ki nga kwa ban ong fi pet check bang ta lada kam dei na utrai em yo ka dei jong ki bli tau em ka bhai fi ven sei no nang to kardam ye ki kerteng jisu bret na wanumbu pet apo ki ter ki jong fi yo don gano ka dur bli tau ne gano ka dur bli thala wat ya ka bokum kata bret no isis nan nga kwa ban ong fi namar kini ki ksut ki la ban shong hang to kini ki ksut ki long attracted ye ki tiar tading ta kwa ban ong fi ka don kata ka basang haying jong fi na kwa ban ong fi ka ne ka sngi ka bamenta bret no ya ka bokum kata bret no wan nom benut si don kinja kubot ba fi bo haying na fi te akiti jong fi ne kjat jong fi pedekut na ibum kita la fi langet u Jesus Christ bret no ke bokum kita kam dai shu ya fi ba phin penon kam ye kita ki jat tiar la fi langet au Jesus Christ ngam ong i we nda ya fi la fi langet au Jesus Christ le ya kata pet ba yo don i wi tiar barit ni dur kinja blai thala i barit ba pet hasnduk jong fi yo don bokum kata kada ya fi ba phin pen kan ria no na ga yeng ke jong fi ne ki dur ayu ka ba ya ba ka tin ke jong blai ki yeng ayu ki ba yo le se ki ba wan ra manora ki dur ki ba komno phim tip le se ke de ha kata ka yeng ka ba don ya ka jing tap jong no mo phion ra ha yeng ya ka ba ka dur kum kata ya kwa ban ong ye fi bret ya ka ba kum kita baro pen coach na yeng jong fi namar ka pop ka jung akhan am ka wan ra jing tim ye ki Israel ba ka roi han de hang tabo u Joshua udah hukum ban penyap no sunan namar la daudan u akhan am bagato ka jing tim kawan hu akhan la akhan udang em ulong jing tim ki Israel ba ka wei tadi ta hadu ba ha penyap u akhan ba ka yeng ka sam jung u baro tadi ta kwa ban fi ki ksoi am ki long so attracted bala pi bo sa am ki ksoi am kinwan ha pi ru ba pinong ka jing tim ye ka yeng ka sam ka jong pi ba ka wei ta ka daw kwa ban fi ka ni ka sngi kam ta ki no ki jing deng ki no ki dur ki no ki jing bo jing sat ka yeng ka jong fi sngo tho ba kam dei na utrai ya ka ba ki don ki dur blai thala hanta kwa ban fi ka ni ka sngi bret no ita ki ek baro ma kwa ban fi ki ksoi ki silong attracted ne ki shit sngo tanat ban wan shong ha ba kum kita jing deng di dur ni tai ki wan ban shong ba ka ba ar ka long pi dei ban sngo tho e ka ni ka wei ki ksoi ki sngo tanat ru ya ki jing sma tadeng ta teng shi thang ki jing sma ha ki yeng jong ki ni thang ki dhop ni thang ki bakum ki tang kwa ban fi ki ni ka sngi ra ka babel ka khlam hi ka yang i ban le ka ta wat num le tam ma fi ngamong ki wei ngong i fi ra pi sngo pi la dei u kristan ne ka kristan ra ka bible khlam hi kai ya ka bakum ka ta ka dei fi ban sange no ya ka bakum ka ta tadeng ta da pli ki yeng ka 7 step ai ba ka earth ka ba khoi kan rong ha ka yeng ke jong phi wa num le i ka ba kum kita ban pen sma ya ka yeng ke jong phi da ki no ki jat jing sma na ki no ki jat jing thang ya ka ba phi sngo ba ka ta ka jing le ke jong phi kan ra jing kar khu ha ka yeng ke jong phi kan ra jing kar khu ka ta ka jing sma kan wan ra ya ka jing tim ha ka yeng ke jong phi sa ka balai ka long bagi ksoi ki wan shong ru ha ka ta ka jing sawa ka sound tadeng ta kwa ban ong fi ya yeng ke jong fi sngo ki sur ki ba kum no ki la ban de ke jing tam jing put ya ka ba phi dang bo ya ki ta ki jing tam ki ba shong ksoi ru nga kwa ban ong fi tadaw ki jing tam ka ba phi tam ha ki yeng ke jong fi to a ba fin tam ya ki jing tam jong ke jing pen em tadaw ha ka yeng ke jong fi la phi tam ya ki jing right gospel ndai ki no ki jing tam ki ba kin jak soi teng shu tam la ka tam ngim sung tho ya ki lyrics ngim sung tho ya ki ta ki jing sawa ngishu tem laga tem bat ngishu sngap laga sngap ngi attract ru ya ki ksoi ban wan hayeng tadeng ta la ne ka no ka jing pen sawa am ka bam dei kat kum ka khtin ka jong blai ki jing kran ka bisukran ka jo is ka jo reputation chanting ko am long fi ka ne ka sngi fi dang le ka ta am ka nyo la biang sange no bala fi le ka ta sapet kan wan ka jing kar khu ka yeng ka jong fi pa banong fi la fi nang le gini ki ksoi ki long attracted ya fi ya ka yeng ka jong fi ya kita ki demonic spirit
tiki men sim ksoi ken wan ban chong ba finom lait la no la noru tadai ta kwa banong fi pen khoj ya ka yeng ke jong fi na ka ta ka basang bang ngai tran kar khu fi traun ai fi ka bor trau la hikai yangi ba ka de yangi banginom de ban le persha ya ka tien ke jong blai tadai ta kwa banong fi ka ne ka sngi ai ba khoj undan ha ka yeng ke jong fi pen khoj ya ka yeng ke jong fi nagi ki dor blai thau nagi ki dor blai thala nagi ki jing smagi ba thala wat nom le shu ya ka ta bat ngai ba nom tem shu ki jing tem nagi jing pen sawa ki ba long persya yo blai ya ka ba pinang khat pat ya ka ti soi ha ka yeng ke jong fi ngai ka shai ke ji kai ngai sedang ban wat no ita ki tiar teng ki tu ki tiar na Afrika klet menong ki tiar Afrika tu ki voodoo religion ki dan hang to ki wan ban chong ki soi ru ki dor ki ba pim itho bon ra nei wan Jerusalem ru teng wan ra usiap wan ra kendo mono ba ai ka tu mono ba pen kan tang ka tu film tip yo don ki bla duai halor ka tu ban wan ra ya ka jing tim hayeng jong phiru phim la ban tip ya ka ta ta raung kwa ban ong fi kamen toy ban bu siap ban bu gi mau ban bu itu gi phniang ne wan ra itu gi kita gi barakhai la ka phim tip manu bala duai halor ka ta ne manu bala pen kan tang gi ka ta nga kwa ban ong fi phim dan jikar khur kita gi baro ta nei ta le bat bu ya gi hayeng ge jong fi ka balong ka kum ka tien ge jong blai ka khu fi ga ne ga sngi mata kwa ban duai na ka ban tai jong fi try ni ka pon ngawan man duai nam tani ki khon ki jong me bara ni ka sgi ha ba ki pen ko ngo ya ka tien ka jong me try nga nget ba kan wan ga jing ka khu ha ga ying jong phi sedang man wat no ba nga nget la phim lap ru try pen lap ya ka ta ka jaka ba don ka ta ka dor blai thala ne kita ki jing te ki ba thala ne ki jing bo jing sat ki ba thala ki ba long sang ya ka ba phin bo ha ga ying ga jong phi hallelujah ha ga gerteng u jisu halu try pen kan ma nga ha ni ka por ki khun Israel ki la ram ya ka thma la chakni ka senduk jutang ki Filistia ki libo ya ka senduk jutang ha kata ka temple jong dagon ke don lang ka presence ke jong blai ke don lang ka presence jong kita ki ksoi bal ki nong Filistia ka to ka nisngi ke ka bajai ki ka long bagi la pang ya ka jing pang at snam ki yo ya kata ka blood tumor ne kin jat tumor ka bawan haki namar baki khle lang ke jong blai bar ke jong blai thau jong ki bagi sung tho ini ka wai kya ban pen kan riak no ya kata ka senduk ke jutang marum la ban bo lang hang tan maru blai thau ro ka lon no ka dia ki ti ke jong o udah ka lon da plop ang ka ti ke jong blai bang khwa ban ong fi u blai u ba em maru blai u ba kai u blai u ba shisha bat ki ksoi mla ban ya don lang filanget u blai ba em wanom bo sho i ta ki ba thala ha ge ying jong fi ha ga gerteng u ji sunga nget fin dalap na do menta finum le shu ge ni ban thang ge ta ge jing u bi fi sngo ma ga ge jing u bi en rekam dai ge jing u bi ka dai ge jing in kong ha khmat jong blai hallelujah dwai ge kar khu fi do menta ga sngi fi ni okhia fi ni jing lai lo fi ni khlan no ha ga gerteng ge jong u ji su dwai ge kar khu fi ha gerteng u ji su no panem amen but amen le ge ta nget fin ibe ya ga breakthrough ya ga jing pen em ya ga jing pelai ya ga jing pen kya ga jing khu ha ga yeng ga jong fi da mit fin tia fin yo tia ba fin tia sup hiru da ga jing tia ga ba kamen try ga khu fi ngin sai shem pat khu le shibuan amen